Kadai jing plasya mensim jong ki armut ki rang bak briew ki basa ha ki klau jong ka Amazon ke badan hapok kari Ecuador. Kini ki armut ki rang bak ki layat hu syapang bakumno U Blei ulapan kelaya ke jing im ke jong ki na ka pyniap briew sya ka banlong ki Nongpyniap. Bat kini ki armut ki don bentaro ha ka ban pyniap ya ki armut ki missionary ki badai silok ki bawan banyalap ya ka gospel hapok ka snong jongki. Bat kile thu kumne kadai ha ka ayam Christmas ke bakum kane ha ka por ke bangidang samla ngidon ha karta ke bakat pra lane kat khandai snam ai. Bat kane kadai ha ka snam kat khandai spa sang punyo ha ka baki armut silok ki briew jong U Blei ki lawan bansam ya ku Khubor babhasangi ndai namar bangim kwa baki wei kinwan ban pentut ya ka rukom im jongi batru ban pendu ya ka dustur jongi kumta ngila apthap ya ki harut jang ka wei ka wa bat ngila yemi pajba ban pyniap ya ki ngidai na ka jat ban rew ya momi ka wei na ki jat ban rew bamatam hapok kari Ecuador bat ngisyong ngisa haki klau ki petap lada don meno ki bawan ban penuit yangi lada ki rung hapok ki snong ki thau ki jongi klempet kin sa sya pyniap bet bat kane kamdai sati haki spas nam bakat pra nrai ki dai ki badang shen tang hapok ki ne ki henriu pos nam ai om judan riu temen ru hapok snong jongi namar bangi pyniap yaki bat ki babun ba kimla satia banyo i yaki khun jongki baki he kisan bat kimyo hiru kalat bakin im khnang bakin la banyo i yaki ksiu jongki habangila bana baki don ki armut ki missionary ki bawan banyalap hakasinong jungi ngila yalum dorbar banya mi patba khnang bangila ban pyniap sok yaki kajing temu jungi kala urlong bat ki armut ki silok ki bawan banyalap yaka gospel ki sya pyniap no hangi hadin bangla pyniap yakine ki briew jong U Blei ngimla satia banyo thia yo dem imat kumbaka terut jongki ke but din yangi ngim long thia long syong syu bat ngimla hiru bandon tang marwei ngi phok sneu ki jing phok sneu ba ikan sya bat hadin katu kat nesnem bangila pyniap ben yakine ki armut ki briew jong U Blei lawan sa armut pade ki samla kan thai ki basilur bat haba kine ki samla kan thai ki basilur ki wan banyalap ya ka gospel hapok ka snong jongi ngimnut syu ban pyniap yaki namar bangi ting yo bakaterut jongki ro kan sabut din yangi kumta ngila ngap yaki Khubor yalap jongki kabalak ta sikat dai ya ka jing im ka jongi kadai ka Khubor syapang ka jing i jong U Blei ka Khubor syapang ka jing i ka ba U Blei ula i yangi batru ka Khubor ka bahikai yangi om tang bangin i ya U Blei nrengin i ru yaki wei kumyala de kane ka Khubor ka lapen kalai ka jing im jongi baro sikat tangi tiang bakan yang bathamai kan penduk jat ini nrei mentapat ngila skutu balada ka gospel ka nomwan hapok ka snong ka jongi ngin saduk jat no namar bangi lapmit haka baya syunya bisni batru banya pyniap para mangi habangila kala ka bumut ngila pediangi u Jesu ngila minat ban pulai ya kaktin ke jong U Blei bat ngila lap baka kaktin jong U Blei ka keren persya yaki Nongpyniap briew bat ka khangru yaki briew bakimdai satia bandia pyniap iwei ya iwei pan bat kane kala kata sikat dai yangi bat ngilalap haka kitab Deuteronomy kala nong ka baar puwei ka dekat ka banyo haka baka kaktin jong U Blei ka hikai hangde baladalap ya kamen iap basya pyniap ka bomlap ya Nongpyniap ki briew hapok ka snong bamarjan kinhap ban pla bakimdai setia maki ki ba pyniap batru bakim yo i hiru ya Nongpyniap kane ka penpau syai bakaktin jong U Blei ka sim kia bha halor ka kam pyniap briew bat ladadon ki ba
laju pyniap briew newat kiba syupha pyniap hakiway ngan penkan mau ya pi bakalong sisya ke pop ke basir kai bat kasnam jeng ki basya pyniap kan om aili ya unong pyniap ban imsu ngilas nutu ro bakasnam jeng ki missionary ki bangila pyniap kalek ut sisya kaman U Blei day na kata kadaw kabangim nang yok tiak yok dem syu ha kabangim lak syu ban yok ya kajingsu ha bangi yak cerum syaneng ngisngo kumbaka terut jengki kasyubut bait yangi bat ya kanela pensisyaru naka kitab jing penpau kalanong kabanrew kadekot kabasipo kaya tu bakumno baki briew jong U Blei ki basyak pyniap ki dawa ya ka hok ka jongki ha U Blei ban pensitom ya ki Nongpyniap jongki ngim jupai perkat baki basyak pyniap kinang ban dawa ya la ka hok nre snotrim bantip baki basyak pyniap ki let ban dawa ya ka hok jongki om ha ki nong sensyar ki nong bisyar jong kanai ka perthai nre ki nong syak pyniap kilet bandawa sendon ya ka hok ke jongki hakman U Blei ubasan syar bat ubab bisyar hok kumtala da don na pleng jongpi ki bala jula ya kanai ka pop pyniap briew kumangi kala ka bamut kloy haswa baka terut haswa baka snam jongki ne ki bapi pyniap kan wan ban ut kala bat pinsasya pensitom hakmat jong U Blei ni aimo ya U Blei ba ulama pat ulapan yangi ki Nongpyniap briew barunar wat onda habangi lak kala ka bamut ka mensim ka jongi ka sngorem ya kane ka jingle basir khai jongi menta ngilak kala long ki nong yelap bat ki kun ki ksiu ki jongi ki leyo ban let school ki lanang ban tho bantar batru kala nang yarap syuk yangi bangin nang kiu siya plang haka kot ka kia namar bangila kam nang ban lek khut yalade lada U Blei upen kala yangi ki Nongpyniap briew un pen kala ya piru bat day na kane kadaw kabangi kan mau ban rakhe ya ke Christmas kabapen kan mau yangi ba U Jesu ulawan ban wat yangi ki Nongpop ki bomdon jingkermen syu ka jingim uwan ban ai jingkermen yangi kumta tongin rakhe ya kane ka Christmas om namar bangim tip ya katarik om namar bangi tip ya katarik kam lelai ngin rakhe ya kane ka Christmas namar ba unong penim jengi ulawan namar ba ka Christmas kapen kan mau yangi ba U Jesu uwan na beneng sya ka perthai ha ka jinglong do ban wat ya ngai ya pi ki bala jot bat ki bala rem ka Christmas basuk bakmen ya pi baro bat tongin rakhe ya kane ka Christmas da ka bangin kan mau ba U Jesu wan ban aji kermen yangi ki Nongpop ki bom don jingkermen syu pai syu kadang don kapor U Blei kerkhu ya pi baro